Hai tin ke jong blai pin syam ru. Naka art ki sim. Nong ka ben ria bat ka ben nyau. Pin syam ha ka ni ka por. Hei ba apa Samaria ka don ka ni ka nam sniu. Haba wala Aisha ya to lupa. Wang ka sedon ka nam sniu. Hei bin tit. What you click kadaro ka barem dor pa. Pangatip mentangi im ha ka por ka jong nam sniu. Haba bun ha ka benta. Pinapait ha ka jela ka jongi. Hakin nam sniu. But hakum kata ka por badon ha penang nam sniu. Ladon sangot ki bapang yang toli. Lada pi puli ni ka por nong ben nyau de khot balai. Pin syam ye kini ki sangot ki bam dol jikerman namar ki pang yang toli ki syabet na kai mlang ke salang ki jengai na baro. Bat kini ki le syong hang ta bat ki ong kani ka wei. Padang i syong sa hang ni am ngin sai yap. Ki ong paralok hi. Ladang i syong sa hang kani ka jaka ngin sai yap. Fite babon sen ki breu am. Ki nget chau blai. Ki nget ye ka tin jong blai ki syong sa haju. Ki syong sa haju. Kim kloi ban syem no ye ka sencham jong ka chinget chakmat. Bangin le no. Bangin kloi no. Am. Ngie sakut sa haju. Baktin ke jong blai ka ong bakini ki sangut am. Kile ong ada ngisyong sa haju ngin sayap. Fite. Tada ka chinget jongi kaya nek sa ka disembai tersu pin sayap. Lam dai ta jinget jong pi ka kot sya ka jinglong rang ba. Amen. Hallelujah ka Bible kong. What ita sembai tersu haba pi bet. Ka he na ki jur baro. Hey baka aja ka ri dengan wat ikisem. Babon ki kestan ki sakut. Lada dan jinget ka disembai tersu em. Da ong ilum ba ban ken ria. Lada ngabu isembai tersu hang ni pinum tani weru bayo i. Lada ngapet ni sembai tersu lada ngapet yang ni ru. Lada ngambar ngapet ni sembai tersu pinum yo i ru. Namar balai, lemda pibet, kabamut, kini kisah ngoro. Kile perkhat dia kata, mengin saya yap hangan dia kata. Berkile lek kumno, kiang ladang gile, Samaria hang teli don nam sniu. Kidai tu kidai jongi, hang teli don nam sniu. Kiang hang ni, togi ni lek no, caki pat yapom caki Syria. Berkile pai no, berkile lek no, caki pat yapom caki Syria. Berketin ke jong belai kong, naga Isaya. Sabusan, rekod ke baar kong. Wangan lek sesuah jong me. Bad ye ki jaka koro koram ngan penmadan. Ngan peluat jen ye ki jingkang renong. Bad ngan kedia ye ki ding jingkang nar. Bangan ai hame ye ki jingkan show ke jingdom. Bad ye ke spa balaburi. Jong ki jaka ri bad mentep ba mangangalong utrai ubala khot ye me da ke kerteng ublai. Hang ne ke Bible ke batai. Ublai wangan ya sesuah pin pek ke bajia berkini ki sangut. Perkiong yang ini lek no sekat darah. Yang ini lek no sekat darah jong kun Syria. Ban apa ke Bible ke batai apa ki lek. Ublai ulai lek sesuatu jong ki namar kisem ya gerai bakin lek seki paja pom jong Syria. Ban ublai lek sesuatu jong ki fina pulih. Kedekot ke Bandriu naga ar kisim nong menyau kong. Bagi kun Syria ki paja pom Syria kila yo ya keting posnil. Kebaong bagi yok sengau ya ke jing sawa ki kali ki jing sawa ki kulai ki jing sawa ki paja pomu basibon ke ken bat kila ya ong paralok hi hakmi usim Israel ulai wer ban yale yangi kisim ki hit badane finda pule bat kine ki kon Syria ki paja pom Syria kila yok sengau ken ya ki kali ya ki kulai ya babon ki paja pom bawan ban yale nak benta jongki but kay mono bawan ban yale cik sisha kidon tang sangut kan no tang sangut gitaru ki bapang yang tole jing syam dia bapang yang tole ki bapang yang lengkut ki bamut ki balong handicap ki bambiang syu ki dekot met ki jongki Henry ki Syria ki slow kum ki kali ya pom amen. Kum kita ki sipai ki babon ki bawan maniale nama ke Bible kong na Isaya sabusan dekat kebar utrai wong nganya haswa ngamte bahane ke sengi fifidan hakano ke benta fifiong pada ngasyong saah ni ngan sayap oh ngatia saah ni hospital ngan sayap ngamte bahaya jo fi dang don sa hospital oh bai pang kumta ki doktor ki melalui isu hari pentia hospital sa tang bai nyok drip kamantoy maka Bible kong ya kawai pawai ke sengi la thok ha ke kitab ke jong u kabamot
kaching yap bat kaching em gade hakti ke jong shwa kaching yap u ai shwa kaching em amen hallelujah bangin em ya kaching em pura babon phanga ma phi ngem tip we bangin ngilong ro babon sen ngem tip we bangin ngilong dei nama kata ha kaching em jongi ha baki wan kaching le ngi shu sha bai ngem tip we bangin ngilong ka bible ka batai hang ni shwa ba u David un kawang do mau u kawang sha da tin jong kaching yo Goliath bakata kaktin jong kaching kelapan kelon lupa shwa yo Goliath amen ngakwa ba nong yefi ha ka ni ka sri ka ni ka ta kantin jong kaching ka ba bibi shem ya ka ba bibi pen na ong la nga chong sa hang ni ngan sayap ngan lech nyok ken phi tep ngan lech nyok ba tha phi kloi ban lech utrai yak shwa jong phi men yo I ya ka kamba phi tep kini ki saungut kini ki ba pang habaki yad sete chapo Syria ublay kide ki briu ki bapang ki bam dan bor ki bam long ai ru em hara ublay u yad chashwa jom ki amen yo fi ong la di ngane kesingi ngate bam long ai ru em ngate baret ba yo fi long kum gini sangut mo hara wat katar utrai u yad chashwa jom pi amen un pan posnil ya ki nong shun ki jong pi bakti ki nong shun jong pi kin tieng u saitan un tieng na pi usaitan tieng yang apa dia pi usaitan tieng habo yo I yo kres hanga bada pi namarum yo I shu yang apa dia pi ula yo I yo kres bar ka snam ke jong ka tap halor jong I bat umla ban yeng yele ya ka snam ke jong haleluya umla ban yeng yele ya ka snam ke jong ha ka ni ke sngi yo fi ang abon bah ke jing yele kum gini ke sangut he pi shong sa ajo fi ang am tip ka rai ke bangan shim ngabon bah ke jing kli ke jing em kay ngan rai ngan shim ngam tep hang nek sing kwa banong fi rai ngan ke we rai na ka bantau jisu haba pi kloi ban eno yela din na ka banta ka jongu u kloi ban shim no ye pi ka bible ka ong da ka samar hu ni ong la da ki kme ki pa jong me ki eno ngan shim no ye me amen hallelujah wanum tieng ya ki breu la da ki eno na mau trai u shim no ye ngi ban ngi wan na u hi ka ba ma yo ngi du no yo trai ngi pen biang bat ki breu hari kewe kes kingi no ita ki beriu bangin le don biang baru trai ka jing em bangi em hakane kes lakan do kalong tang hindiat por kalong tang si khilap mat u bleu ya nu jore ka jing em tang si khilap mat wah ka si khilap mat on perkaladur pio benta bat ikata ka bam jikot la dang ya nu jore ka jing em kalong tang si khilap mat hari babon sen ki beriu ki em na ka benta ita si khilap mat pio benta babon sen ni le kai u bleu ngisngo u bleu de kuntin le kai ngakwa banong vi habang ngakwa ban say ngan say habang ngakwa ban lum kanum long kum ta namaru bleu le kai ka jing em jong aba jong pi habang pa yang aba dia pi sang ni ka pertairu u kam sang le kai ba ka jing ka jong aba jong pi kam dei ka jing jaran kat ba ba bon bang I ki brio ki ni ki ski u saitan u shukore ki ba wang ka jing em jong me ka long ka bam dan dori ai ruem habang try u pa yang u pa lembat ka plan amen upa lem bat kaplan habawi saya uya kendo yo try wong a try ngalong ubriu batinget kerem yang sentur jonga kalong batinget try wong mana boong ime up ngan tang no manga ya kata batinget kini kan mau ala pipuli kita semen berem ya ka batinget baro ki ju tang no na kita kijing ai jing kini aja kilang berot ya ki batinget baro ki ju tang no akwa banong evi ublay hang ni ke step tang no ya ke jing tiet ke jong pi ya ke pop ke jong pi lang ba ding ke jong men sem ko amen tang no ya kata ba pelong ya pi ubre ba tmai ba pin em ha ke jing long ke ba tmai na ka benta ke burom ke jong blay na maru blay u ya che shwa jong pi wadum shap tieng ha ka ni ga wadum shap tieng kwa ba nong ifi ngiem ha kong kata ka por hey ba ka bible ke la batai na mar fin pule biang ya ka ni ka ar ke sim walai sha ula re tolu pa boong la shai ke si on de kata ukran kim la ban ngai ka bible ngitip mentaling ngiem ha ka por ba rem dor ba na ka bible kong na ka sam lai fu saw de khot ba shipo ki sing sam la ki la ban kerdo ba chatran ki ba shania ya u kinum kerdo ya ke airu amen ha bangi shania ya u nginum kerdo airu ya hare bon senyo yang try menon ka plan ngam la ban yo I long tu khna ba ka ai ka khman hanu ukpa u shong sa ba du pet yo to khna bro shimien u de ukpa u ba ya da yo tu khna jing sha le ka tes ka kham khrau ka jong ukpa ban jong tu khna namar ukpa u ha ban ya da na ki mrat yo tu khna
ukena le ulong be susah be dawan kimrat suben bambe hanre udah kupau be da da ken mau udah ublei be da yangi umdai mangi be da yo ublei hari babon sen ngim ngim le ekata babon sen ngislang ban le dala de ngim la ngakwa banong pi pinum la ban le e ro dala de lam da try we le na ka banta jong pi amen tikini ki sangwat em lada kimrai ha kata singi ban ong ban mino na kata jaka kile yap ha kata jingpang bat kile yap ha ka jing tengan ban ya kata jingpang la penyap yaki ha ka jing tengan ka bible ka ong ha ka singi kan wan kata ka singi bonam kerdo yu kupu hanan kerdo e ka tian pite babon ba kini ki singi mamanta ki brio kim dan ne ka tin jong blai baraba ki tengan ya ka tian em lamar kim yo ya ka tian so itah wan syukor ki ukren yaki payo i ka jing em la jong me yo i ka jing em la jong badai nama kata ngawang fi menta ko maka bible ko si bakado an te no yumen sim bakoi akwa banau fingi ma bakado hay ba soitan no te no yumen sim man jong ubero baru syukur e babon wan keren haka skor ke jongki kide yo sngo bo wan song kulai helor jongki kide yo i bo ta boman wan ban ben wang lada ben tre ban bot lada pam tre ban bot yang a ke ban jai pa pam tem uya le ya kata ban ngi sngap no fina ken mau kini ki sangwat eh maka ta singi ki rai ban lek no pada bagi rai maki ban yeng no na kata jaga ngam tep yo kan ngon na pi dang don hakane ke si kata jaga hatung la juplama ya ka jing job kombo David upla ya Goliath fitep upar sharam hari David ula pla uang hakane ke singan mat ya ka kli ke jong me la juplama kata bat bubur safety ban chile gi ngiyang tinggi yang rai ada ngim suto fitep try o ngi kwa bano fiang ni kasi fidan ya ka jingele fiang nget hu try han rai udah keren ulok ne dah keren mano bahaya or le kumno fitep hang tau setan am manu tau play jong padang la manga ada pen biang lut baro em fitep setan udah beri pen biang lut namar bu unyo kejit lut upen biang namar ban yo kejit hari hakani ke singi kwa ban keren ni fi tu yeng no nak jaka jong fi nak jaka ko fi song si nak jaka ba pi pang nak jaka jong ke jing jin jar ke jong fi nak jaka jong ke jing ele ke jong fi ong utrai ha ke jing dum tleu ha ke jing long suda men sem jong trai ki amen la ba ke jing em jong fi hani ke singi fi ong ngadum tleu ngam da shai ke jing perkhat ke jong ke jing em jong ngam da shai ha ba fi kloi manwan jong trai ngai men sem jong trai un pen kala ko ba kini sawut ki kloi baniang pada bagi poi sekadara jo ki Syria ki sulait ban lum lu fi habang amen haleluya ga kwa balong if you blay pen kret nam ta jong aba jong pi u blay pen kret na ka ban ta jong aba jong pi harangi kloi ma baniang pada bangi ngi yang u blay ya chechua la da ngi ngem yang utrai un ya chechua hakane ki si yang no na ki jing e ki jong fi yang no na ki jing ele ki jong fi ong trai me men ya chechua wan no hakata ka jingka jong ka